yang ala ka sama orang kena tinggal di sekolah yang tiru kelas 3 dan untuk kelas 4 ngali sekolah pada Haji Presbyterian upper primary school nadu kelas 4 kelas 6 nadu 93 M91 nadu 93 then aku kelas 7 and join Common Boys High Secondary School shilo kelas 7 nadu kelas 10 Haji siapa ada bilik matrik 1998 yang mana nama Shom tinggal pendep matrik pada tahun 99 nah Common Boys tidak betul pendep boleh 11-12 kan BA nah St. Edmunds College yang pendep arajar sound te arajar Rio pun yang pendep ya master degree ni na Department of Science ni te yang pendep semacam Rio te arajar ni pun yang join Hasselner College como assistant professor te ko pun lecturer te ngai kain te adu semacam apply na semacam apply adu arajar nado apply untuk tahu ni na kain ya Department of Science ni but she bang join Hasselner College si kuma urban dunai ini kain te Rambai Presbyterian High Secondary School I don't experience ya kaji ke school hang tu tinggal sa join pada Hasselner College tiga jing kena ni orang ba ni kena semua kena haru entah wa haru kelas 3 dan untuk pada ni wan of Shalom kalau bagi dona bang kena orang tanya pulih ni tre tapi kam keper kam lum nya apa sih tak dia kam bang ya tering kena ni te kalau itu nak orang mencuba dengan orang tak mengi pulih mengi orang tak kum kena mentah bon mengi pulih bet mau kita tadi berkum ni mencuba mengi pulih ni tre lagi kam hayin nyarap hi kam hayin rong hayin juga nong nyarap hi nyap tre lut hi tak ada kom jing rong kena ke sini bat ni pulih ru rong ta mencuba ki kimi pa ju ni di nong rap ni beduk ni pulih hi itu school di Batak school government dan government aided school sutai ke bangi pulih penong ban negara mengejeng pulih ke negara mentah dengan tip nila ni melakukan Christian school tu bagaimana poin begini bagi degree dan position ke negara mentah ni dia report pada kita government school dan government aided tinggi lapan pulih batman penting jeng pulih jeng isi lagi kadang bakam selo jadi jeng poin itu jangan saya politics orang pilih ngam dah jeng saya beri ubah dan mentah but kinu ki seng mau nanti dah kenal ngam cukam dah dan mentah kita seng halang lagi seng sama hasil ngam tahu ngam sudah kam kit kam ni ngam cukam biaya si mentah na barba kemong pi ni na yeng bakam duna tinghap ben yetrikam kapori orang ngimpul ke cipuli ke cumi hap lebih kam hai tingim tu por hidup mencuba ben yale mentah tingam sudah mentah kini kam haga emang salang ni Henry kejingan bentar juga political party rehaus nam arajar akui berkatu kedai hadirin keba i baaden ikot ya kebangan dan mentah ben ya sandur nak benta ke imna kasalah ke jelabat nusko wa ke dia kamera mo jonga ya ka ba kumu wi ni nong song juga jelabat ngan no sanyang lem ke imna kasalah ya ka ban ya tenrong lem ni ke jingkit in tinga mi sikmat ke ban ai ke jingkir syan ni sariki i baden berwi ba don hatu por hatu kun hun belang kamat i baden ban sengi voice of the people party ke jing rung jonga sa politics sa voice of the people party hari jing sa kam de bang nilai election namdan jing tu beri election barang semua bah ngeri mah kai setelah kami kai kata kali ke bang setelah bende ni apa situation pada ke timan kami te apa parti betting apa nilai election tu apa yang subah kita jing terwajib parti but suap kan join saya parti ni suap ni tu pikir ya ya jing kita kamu juga apa pilih but ke association jungkin ni kai college ke bang ada dan suana berkatu ke dei kasian ke bening kong bangen kit kam hakilu kin wikin hon lain bah je seng ya ke jong kin ndai rong sabar jong je seng ke kasian ke bening kong ba nan ya kit kam hakilu kun hon ke ka Meghalaya College Teachers Association perkata rong fi kum rong kum accident bang long jenis secretary jadi sangam da thu ban jacket kam ndai long no ka situation ke di man ma ngan simti kum secretary ngan long ngam dalong willing je sa dari ke situation ke di mana dengan long secretary dengan long secretary dengan ek secretary ke ba south nam na lu sama ajar hatsa har jo ajar hat ar go ajar hatsa ajar Andrew after
pada dem tu pada ngapat hagi pada lagi position ka MCDA ta ka dega journey ke jonga lan jing ai ti jonga khabi dei bat ka kam ka ba shabak jong ka kam kai ken abi pe ya ka jingmi jong ka VPP kam dei bangi pin mi ya ka out of context ka don context bat ka context ko long ba ki breu ki don ka jingdu jingkermen ha ka komlong ka sing san perthai bat ka jinglong jong ka san perthai hi baro wi ha ka jala ka jong but ka don ka jing ut shorum shaneng ba ki political party long bi kum jo ba ki balet ka politics ka long ba kamdei ban ai the jing shakri ya ki mlang ka salang ndei ka long ba khamtam ha ki ni sem arajar lai shaneng li na ba bun ki balet ya ka ban penhe ya ki kam business ka jong ki ta ka long very clear kabut ka business ba ka politics ka ya ringkat ba ka politics ka long no kum ka jingking ban penhe ya kam business but hang tung yi bagi pai ba ki ma te sai ki jing e te hapleng ki jing e ka bangi yi ki jela yo so ki jing ut jing nam jing ki pai ba te om de bangi sim ka bu ya ka jing e jing ki pai ba henry mi sngo ba ha ba ki kin ki pai ba ki ka du ya ka jing e ki ba ki kwa ban yo pa da ka we ka la ka lenti ya ka ban jit ya ki no mi ka mat ki ban tri na ka ban ta ki im lang ka sal nam ta ki pai ba ni sim ka kum jing kri ya ka men seng ya ka voice of the people party ban play ya ki pai ba ka ta lat lenti ya ka ba kin jit pat ya ki no mi mat ha kan nong rim ba kin ai ya ka jing shakri ya ki pai ba na ta ka nong rim jo ka voice of the people party ka dei ban shakri ka ta nga ta mo ongi ni ba ka concept of service ka dei ka talong jong ka VPP ka ba ya phe ni ki wi party political party de kani ki jingmi to voice of the people party kam dei bangi spemi bangi kan dei ke jingmi jo ka long bangi kwa ban pen urlong ya ta ke jing kwa jong pai ba but haba kami ke voice of the people party hakum ka ta ka khen ki pai ba ki sup ban connect but kanong rim jo voice of the people party ki pai ba ki la ban pidiang ki su tho ba kani ka dei ka party ka ba threi sishana ka ban ta pai ba ka yang sishana ka ban ta ka pai ba jong jala ka jong te haba kami ke voice of the people party hoi nan kong ka don ka jing sngo artatin haki you know ki por bi seng seng aja way por bi pen banan kong ki don di ba ong ru ba o gi ding ki tel yu da jan po election ka mut lami party thama henry ni tit bangi mi om bangin long kum ki wei henry bangin ai ta ka lat ka lenti ki pai ba ban je ki nong pa ta lo ka nong rim chong ki secretary te abangi ni mi ki pai ba wala ki don makana ka ta jing snow sheting jong ki yo bangi ni long kum ki wei political party henry ha bangin apen su thu sing pai ba ki i ka lenti ya ki jong but ki pediang ta ka lenti ya ki jong but ki ai ka jing shanya but lap klem pisa ban election nadu sem arjara pula isanya ba pai ba but asam arjara pusa arpusan ni shanya ba pai ba lui pai ba usanya why ta ka jing kershani ko voice of the people party om de na ko ka da ko de ka long ba ki la ban connect but kelenti ya jong voice of the people party number ba ni ai ka teng ka voice of the people party ru ko long ba ka de ka sul jong pai ba kasul jong pai ba ni ya pai ba na ta ka ni ka long hikum ka party jong upai ba jong ka jala ka jong ni te na ta ka khamsuk ya ka voice of the people party ya ka ban yo ya kum ka ni ka jing priang naki pai ba ban yo ya jing kersan naki ta ka ni ka ba penlong ya ka voice of the people party ba kan long kum ba ka long mentabat ni na ka yang jong kinong elam jong ka voice of the people party nim kwa ba kan ni kan long tang kum kata ka temporary phenomenon ka ban long tang sipo ni kwa ba kan ni kan long kata kan nong rim ka ban ne ha kisnem ki postnem ki ban sawat but namar ba ki bun ki pai ba ki yo ba ka VPP ke dai ka jingkremen ka bakado ba ni kum kinong yalam jong voice of the people party nim kwa ba nim la hiru ban pendu jingkremen pai ba ni ha ban yang skam haro ka nong rim khanang ba ki pai ba ki nam sha setla na ta ka ka voice of the people party ni nim kemen ha ba wan terwa ki wei pat ki beriu ki wei political party ban dan lang ban na bar ni kwa ban penting kenapa dai ba kan nong rim jong voice of the people party kan scam ki ban rung jong voice of the people party ki dai ban sung thun ko nong rim bat ki dai ban nong ki beriu ki ba yang scam haro ta kan nong rim bat ki ban train na ban ta kan nong rim
nga hamanga join chaka Voice of the People Party banga lechu pai ba ngam jit ka nong rim chuka Voice of the People Party habi jit ka party habi jit ka nong rim chuka Voice of the People Party kalong ba people scam ya kata ka nong rim but habi people scam ya ka nong rim ka penlong ru ya kinong yalam paki hap ban burom ya kata ka nong rim ka ba pai ba uji larang sedang ban jit halor ka nong rim bang jit beriu nong ipi ka nong rim kanja te ni nakan yang jong ka Voice of the People Party ni hikai ni karpat ni pai pa bakin habiki ai ka jing kersan ka Voice of the People Party kidai man ai ya ka jing kersan ka jing sukhu ba ka jing scam jong ki halor ka nong ba ka ta ayu ka bang yui baki pai ba ki ba kersan ya ka VVP kem kersan ka no ka jing smo chong shit kem kersan ka jing smo kwa jing antoi simet hindi kwa ban kersan halor kanong rim coba Voice of the People Party but kata kanong rim coba Voice of the People Party coba ngingi don arti lagi nong rim ki baklai kata kalong ba ngin wanra ka sensar ka khada ka ko ka suba khana ba ngiop ban wanra ka sensar ka khada ka ko ka suba kalong mang ngi hap an stang ban ya natu bastang kata ban ele election ta ka bor ka jingsanya ta ka bor jing suthu ta ka bor jong ka pisa but ka ba de kanong rim coba Voice of the People Party kalong ba ngin pin scam ya ka jing nong try jong ki beri ko jela ka jumi jong ki try ni try uluk aga kendau ko siap ka spa ka ho jong ni ka jela ka jumi ka bangin nom ya pen ya ka jela ka jumi tanah ka mentaki spa rupa ki ba ki we pat ki beri na ba jela ki la ban wan kro ban wan cream ya ki beri jong jela ka jumi ta ka dei ka ba nanong pi ka ba long ko Voice of the People Party ka ba campaign ki we pat ki party fili hi kisuk banyak na kawin parti sa kawin parti na ba kami per ka nongrem kaju ko nongrem yele election hata ka nongrem ka baki ong naktin parang ka winnability ki ai tiket ru na tada wala da filador slam ka parti da pim dan pisa ki laban ketat ben ai tiket pi kan wan ai tiket ki urang rum thamam taru ubatang ngelaban ong tangga sens ka sharp to ka parti ru umpat kan mau ha hendak belajar tiket ni nagalnya ni compare ka ni pen scam be halo ko nongre ba paro khot be join ha BBP ning kong ki pen scam ya ka nongre kata ka pa penlong ya ka Voice of the People Party ka ba pair na ki party ba ngai scam ba ka party kanang klaim ba kanang scam nang ni